Kulit perlok bro sisi na priang subai pi syakani ka video ko jonga. Ngali ni video da jing so kya man siam ko bajur. Nakadaw jong ki comment ki jong pi ki ba pi kali nado hne ka mit. But kata kalong kabay day bat kani ka curfew ka bala khod ka sarkar pedeng ka bar puis ngi. Ti kani ka jing kali kala pendik bahaya ngaru ngampat don ka jing tip ka jing syai ka batikana. Tenre ngamla hiru banshu shong klikti bat banshu pet gitu ki comments ki jong kali jong pi kumbam yo I ndeng hap ban le ban pensyai ban ngine kran mangai lang ijing kran khandiat halor kani ka benta te ka bakata ka jing kali kalong ba le komno na beta jongi te ki belas ngi ki ba api ka bai bela man ka singi ni man ka tayo ban yo ban thiet ijing dan kam hayeng te ngakwa bagi ba tip ya kani ngakwa pin shisha ru ba hakini kita ini singi bala dam ka sarkar kala ai ke jingerap na mata kitu ki bala penyeso ila dia bakal labor department ti hande ke jingkali mata ka long ba na beta kitu pagi bampet penyeso ngaru ngapat da penyeso ai babon girukom ba nli akumno niyo jingerap kumno ba la khang kumni kila ban pli ki dukan ring nit bela kumno ban yo bisa ban thiet ita ki jing don kam ki dukan ki jo kita ki dukan ki baple te nga ya kani hi ka banga ngala ban le ya menta ka long ba nomor ko kuma pitip ka jing tip ya menta hi nanga ngamdan I but ngamdei ubriu nakalyang jo ka sarkar ne nakanu ka kasna treka mangalaban pensyai pi ban ai pi jing tip ibo bania halor kani ti henre ya ka bangala ban le ya mentahi ka long ban keli lang lembat pi ki badan ni kani ki jo jun keli ban keli ya baro kita ki ba la banong ki badan ka bor senchar ni ya kita ki ba ka sarkar likinom mi khmat ni menuru kani ka jing keli ba nle akumno yang kita kinong belas ni kiba up kiba show up bet ya kajing bela but lada ngimdan ya ka pisa ngimdan ke bela nginyo ne ya ka bam kedi tebar kani kajing kali kamdei dalam ta ka sarkar kamdei ya ka sarkar tian rei kedi ya baro khoj kiba ya lakalong kibriu shimet ni ki kinhun ni ki sing balang ni ya baro but baling ong ya kani mo baling ong ya kani nomor bahne kami kitan ki perlok jonga kiba nanti na sorslong ki ong ba Giponia ki ong mapidan kam ayu hayeng te bahad hadir mengan la ikran kumta menne step kilawan penpoi yu khau ber ki bi jing dan kam hayeng da beta ki para bi bahing jonga bahing sam jonga but ngasngu burom da beta jongki yakini te kinong samanya babha yakita ki god samaritans ki bigi khat kanong wei akti nong wei bat ngange ki babun ba yakani ka ju phiale hagi bentang ba per jong ka jela te omdang kata ki danru ki bangla I haki social media ki bangapa dio ki jing penting kena bah halor kani andi ki dan ki kinhun ki belas dang ban wan shakhmat ban ai ki jing rap ye gitu ki badan kam te ba ban ai khaw bat ki jing dan kam te but nga khwa panong kini ba hoi ka sarkar klale ki badan kam ni ki babun bah ki liang ban yada ni nyang jingpang bat hakani ka benta nyimpat syai ki jing rap ayu ban ai nakaliang sarkar henry nakaliang jong pi kita ki bala banirap kabakum nuru kaba pi pila banirap nganget pi pindon bit ke ire kai ngangadan dakani video bala banirap pi nganget pi pila bandan dakawir ka bala banirap nementa kita ki baduk besok ki ba pramarjan jo pi ki dong belas ngi jong pi lani kita ki ba sa marjan bahing sem jong pi badan hapedeng ka sitam sipa bad ha kanu ko benta ka baki ki don kam ya ka bam ka di rani kanu ko jingeram soba nga kentu ya kani baki tole ya kani shim kani ka jingkir kli halaki imlang sala kasnong ka thaw banyarap mar kalyang kani ka di kapor bingila banyarap iwe kapor ngila ban ai khti ka diang khti ka mon na benta kitu ki badan kam ka jingeram soba ban le ya kani ini di tang jing percaya berit bahai banga ngala ban ai nakaliang jonga kan hadu kani klimat nomor beli nama ngalalap hakaying la dia bikidan ginong irap bal ngakmi lanti ba phiru tole lang ai bakani kan lom kanuksa dam ta jong ki weiru nam ta jigi babon ki ba phipila ban yarap nam ta kita ki ba dan kam kum kini jing yarap ti ki khubor ngala badru ho jigani ko ban la dan na pring jo phi ki ba tip yakinu ki lar ki jing yarap ru so ba ban drop ki comment
ban batai ban ai kiling le ni ginu ki benta ki ba ngila ban lej kita ki beri ki badan kami ki jingrat ki la ban lej ni ki la ban kontak yanu suba shu ai ki ni comment section kram ngila ban ya mer jengmut ngila ban ya tip itu iwe ngila ban yarap iwe mo subale kani ki jing kerpat rit na kaliang ke jonga ti ngai ka yang ladi bakalong bat ka kalong kumta bat nga kerman bakan long kum dah hakim lang salang jungi bingila ban ya kersan ben ai bor iwe kala ka dia di bor ibarit ijongi tang ini nakaliang ka jonga kani kesngi kublai